Nong yalam jong thma orang li juki le ne katur ka kong anjalar ngat hak sngi palai kal ujor ke ijahar persya yung nong le social media ubalali irong hapok kayeng mane jong ka ipi pani bat pertas lugan jai Sri Ram da ka jeng temu ban penmi ka jeng iperniam hak te kayeng mane kane kayeng mane ka de ka badon hamal nong ka baha ba is ka sil district ka badero ka jaka ka balatip kong kusnong ka ba khutam hak ka deu ba isia ha ka ijahar ka bla ujor halai mkra PlayStation ka kong anjalar ngat kalong dang sian ngaliu ka wai video ha ka rensan social media Facebook bat Instagram jong akai sagar ha ka ba ulale irong apok kayeng mane jong ka ipi pani maulanong bat ulapan kenya ka jeng long kentang jong kayeng mane da ka balek khnang bat ka balabo jeng mot lupa banya ki benta jong ka pulpit bat partai ki ki belang persya ye Kristan bat ruai pencak buramru ye ki jeng ruai bomdei jong Kristan kane ke jeng le ka de ka balek khnang harengkat bat arngut ki weipat ki bala pa ho ka video ban penmi ye ke jeng sngo ye perniam bat ban yo ro ye ka kulsor jong geret pat bat ban thau ye kulsor jong ki he pat ka badei da ka jeng shon da ka pa pen khen ye ka riti sensar gari halor ka jeng le loj ban mani blai ong kong anjalar ngat kala kan no ro ba ka te video kala penmi ye ka jeng ser bat ka bala ro ban penmi ye ka huri hura bat kham tam e ik te video la pen sapriang ka leng leng bak social media ban kenteu ye ka niam he pat bat ye ka jeng shon kum tang ka pat badai ban le da ka petang e mardor persya ukte ubre ubaladon kiti hakate kam sneu bat ubadon yang jeng temu ke besneu bat kenturo ikiran stan ke social media baki dei ban khang persya ye kite ki video ki nong tha bat ikibre ku badon hakate group ki ba pas spring kite video uni ubre udon kam sya pengat hagaan bat dei bat semkhia kat kum ka an bat ban pintikna bakum kite jeng le ki besneu ki babo ik jeng ma ye ke jeng sok bakim dei ban jesu la ong ator kerwa kubor